Ha kasngi ublay kat kumna ki karwo ki laong ba u defense ki tri jong ka US. Uloy Austin ula aibor ban menteri kamno ya ka kori kuntma ba klaim bor bha kabala tip ka terminal high altitude area defense ne ka that ka kortma air defense system sha Israel ban yarap ban kentiu ya ki bor ya da suny jong ka ri Israel ha ka ne ka thma ka badang he bat ki nong shun ka jong ka. Ka karwa kala ban rap ba ka ne ka jingle ka pan pau ya ka jingkit kli ka bas kem jong ka ri Amerika ban yada pura ya ka Israel. Na kino ka jingsha thambo da ki namding ba lapan petai da ka Iran. Kat kom ka jing pensyai u magner kini ki sipai ki ban senran ya ka that sistem ki dei ki balapan tebit baha kumno ban pentrekam ya ka. Kadau bau ong kadon kambek ki sipai na Amerika namar ba om don porsyu ban pentebit ya ki sipai jong ka Israel. Susu ula ong bawatla patla ban tip lano ka that kan poi ha Israel. Henry Shisin ba ka that ka lapoi ha kano ka por kan long ka babha sibun ya ka Israel ban sedang no ya ka jinghiar thma bat ka jingile persya ya ka Iran. Ula ban rabru ba ki sipai kila ban wan phai biang sa US tang lada ka Iran kala hiar thma ya ka Israel. Katkum ka jingi thu jong ka hana na Washington DC ka sistem that kalong ka bahe bat iyar hadu kata badan kam ya ka kanhun sipai ka bakhandai psaungut ki ba pentebet ha kini ki lain ban trekam ha kini ka sistem kini ki khandai psaungut kin dei be na ka kanhun sipai Amerika. Susu ka hana kala ban rap kalong ba omla ban long ka ong ka hana ka ne kalong namar ba ka that ka don kam ya ka jaka ka bahe ba bat uwe u battery kala biang na ka benta ka jinghe jong ka Israel. Kamtam ha kapor ba ka Iran kasiat ikinamding sya ka Israel. Nalor kata ka US kamla ban penmi isibun kithat ha kapor balengkot namar ban sna kambon ke betri ka simpor kapor ban sna ya kathat ka Yesrim bat kapor ban penlut ban sna ya kiling swing jet.